Da ki hajar hajar tylli ki kali ki la sahkut ha ka jingdheng kali ha ka surok bah National Highway 6 ha ki thaiñ Narpuh, East Jaintia Hills District, na ka daw ba khang ïa ka jingkieng umpasu ha Sonapyrdi. Kane ka jingdheng kali ka la neh palat 3 miet 4 miet lynter mynta. Kane ka jingdheng kali ka la buh ha ka jingeh kaba khraw ïa ki paid nongleit nongwan bad kumjuh ruh ïa ki kali kiba dei ban pynpoi ïa ki marbam sha ki jaka ba ki dei. Wat la na ka liang jong ki pulit jong ka Lumshnong Police Station kim shym la shong kylli kti, hynrei ki la trei shitom ban leh ïa kaba donkam. Kane ka jingdheng kali ka la poi shaduh Assam, haduh Malidor bad sha Kalain, Assam. Na ka liang jong ki pulit ki la shim khia katta katta ban ïarap khamtam ïa kito kiba pang kiba shitom bad kiba ïaid lyngba kane ka surok ban leit sha ki jaka sumar jong ki. Haduh ba la pyllait ïa kane ka khubor, ïa kane ka jingeh ym pat shym la lah satia ban weng.